Hello paralok ngadei HS sangkhor. Kumno ban shna AI video. Kumne ba nga shna menta. Sapait ya kaneka video. Hadu bakut. Ngan peni ya phi ki video bangala shna. Bat ngan bata ya phi kumno ban shna. Bat phi la ru ban upload video YouTube jong phi. Ngadei HS sangkhor. Ngadei na state Meghalaya. Ngidai ki kenthei na AI habarok ke perthei ki pendon kam ya ki app AI jongi. Nga menta ngadon bat kine ki kenthei AI. Phiwan le ayushen. Ngiwan ban kendu ya phi ba phi khot yangi. Kublai shibun ba phi Arab yanga. Namar ngatmu ban shna thumbnail ban upload ha YouTube. Ngiru ngikmen ba phi pan yarap nangi. Ba HS sangkhor. Ngikloi ban yarap ya phi ban shna ki thumbnail bat ki vinta ka YouTube channel jong phi. Kublai shibun. Paralok phi la yohi mentakito ngaladep peni bangadon bat ki AI girl te don santuli ki app ba yo free ymdon kam ban siew pisa AA phi la ban shna free kine ki app AI ngalabu hapoh description bat lada phi kwa sepait ya ki kerteng app hangne bat lada phim lap sa comment ya ngan ai ka link ban shna video kumbanga shna menta Paralok lada dei ba phi dang themaisa subscribe bat wat klet ban like bat comment ru lada phi sngewtynnad ngin sa ya kandu pat hakawai ka video kublai shibun